kubor nakaslem jong unongsan hima. Amsterdam! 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 I know! Amsterdam! Amsterdam! Kinong tray jong kamamlu Chera Cement Limited apo ksatri kamamlu Chera Cement Employee Union haka arpoi terik unai weng arajar arpo kilami sesurak harangkat bat kiplakat bandawa nak sorkar ban siuno ya ketulop jongki kaba klem siu nadu kisnam baladem bat ban sedang biang bat pentrai ya kane ka karkana penmi dau bilan Kesingat religion ini mata kasni kedehi ban beteng hi itu gizaki mengelabu apa gimat apa ke sorkari ke bankong ke bedai ke deke ba ngim simayo su ketulop ke balasa nadu kepuar ke balalek no hi mbak suban kenal kenang tade ka baar pada kajing sange no jangan ke plan ha ba kam simya su kam tam na hu usna mu ba manta nadu benai baar de ka balai pada ka bangidon kam kan ke porlu kalong ba ka urgent financial stand na galing government ru number bekinong play han ke porlu mata kila mdan isu de kan kajing pamyo ikutulop kala kata ba kamut ya ki yeng kisem jong ginong tray bar kumjuru ya kathain du ki bedai kam dei jam hapo kan ka factory halo gitu ki laiteli ki benta ki bana galing government hi kala offer hi ban ong privatize ne ban ai joint venture ne ban khangno sendon du iganiru kan hi ngibrat ngan fi ki bana galing jong nang ngibrat bi hapo ka jing start jong ka sarkar nang ka management bat kini ki stakeholder ki badon resi bat ki local authority ndai na galing ka jong ka bang angno de ka kom ba ka de bania bi ka plan abakaya ka plan ka mot ngi ka tulap ru ka mot ngi de bania obai ka karkum karai jeg na kalian ki noktai baro kho ji ki lapan sai ki lapan pawi berada kawan hakan nu ka duru lesi kamot ka ai ka malang ngilong consent ka banang kong kalong ba ka identity jong ka union ka di bandon ba yang ti namar ka union ka kan pet na ka benta ka welfare jong ki noktai laki long ki bamanta ni ki balasai la singiru dia ka ju ka poru ka long kat kum ki kendon ngatrai ka ni ka benta kan na kalian jong ki noktai ngin berat pada sa ki benta ki badai ha ka banya keren bat ka sorkar namar ka jing anu ka jong ki long ba kinuan bay hapeng kata ke sini kan juki na kanu ka na kanu ki benta lani kinu ki bor baginuan ban penong do lang samno ya kan ka factory bakan yai no ban ka juga por banginyo na ini ki hok jungi na kali yang jungi nok tay da ka store baro ka wi ni kentu ya kini ki bor balor kembaloong no krem doong ya ka hima momlu lani krem doong ya ka hima sora nrengong ya kinu ki bolong concern authorities si kila bandai kinu ki seng ki baka sorkar ka stak sorkar bakan khat apreng ban ya merging bon banuan ra ya ka nuka solution na ka banta ban yo ban penyai no ka plan de kata bro ka de jing start yang sorkar te komba kalong hi ka status kembangilai ihi wat mangi ginong trai na mo ngi badon hakut la se ka jing dong hi jong ka plan ka bamantahi ngilong kala ngila idu mesim sisa ngila idu mesim sia ban hadah ni ka durhi kan namla ban ya idal di te kala idon kam nong pi ban renovate la mo ban pentamai ki ke bro te kile buon ki jing don kam se ke kan kong ning siap suwa bangan penkut ngai ku blai fi ki press bakin ra alam ni ka khubor ban saka sorkar bapin pers ngau lam ni jing kumbalong hin ka paspor kan ni ka jing jeng ni ginong tai hapo MCCL kam sim dei su ta kan ni ka corona ha ka por ka bamanta jong usnem arja arfau ni kum ba pli I ma fi kat kum ki records ki ba filadon lang ba ki press ki jong fi pila I ba ka problem jong ka MCCL ka de aslam ba nu kisnem kum balai no ladang ibatai na yang kejong nengi ginong tei lanang jubab ya ketulop ka basa kadai ki dius jong ki dei nadu ki puar arja khalai ka sau nadu khatsan khan riu ter ka hadu ki ni singi ki bamenta de kata kadai ka kreu sai kedar ka jing bam yo jong kan ka tulop jong nadu kita ki nyos tem prasne mensua ngatrai ka problem hi kan dei hina ka jing bam ya bai jong ka plan ngi ngong ya kan ni ka ju ya ka jing jong kan ka plan kadai ka kamram jong ka higher authority hayar tu ki bor kemot ki bade ban na kalian ke sorkar na kalian ka management bag ni da api le ya ki bor ki bah ki don hapo kan ka thain ke jungi ki ban kumba ka julong na du por badang establish ya kan ka plan ka mensua kumbalawan ra ban set up ya kan ka factory hagisnem khat kan dai spa san fu pra komta tidai na kata kadang ngatrai ban ong ya kanu ban pentemai ya ki ai barokh lengba ki jekan hakamin kanang ba
ka problem ka jungi ka mon ngin lain no namar ko mo laong di jelas ka trimta la da kat bakin nang dile la da kami ka ka jingi ka sur haka bakin wan sa kami ban pentelun ni ketika factory kamot ka jingi kan dei yang ikinong tri de kani ka ka kubor ka bangi pasaw na kalian jungi ngem kwa bon abong bania kawang ti ne man kawang mau na kalian ka jungi naman gi dei tang kinong tri ngem dei ki pressure group lani ngim di ki political parties tidak kawi ka store hingi larai bangi angnut bakanya ke factory la kalong ganu kadur tang ba ka songkat kum ka jingstat lani ki kendon ki bana baro ka kiliang ki bedon hapo ka store ka ne kan ne ka benta kani ka dei ngi angnut ka mot ba ka factory kan ya no ka kumba pila long hi kat kum ka rate lani ka reason siapa iba mo ka hok ka jongi ki nong trai kan ban persngau ka dei be tang da kini kenti ka mot da ka rahi jong ibu buan balang la de ini ki sing le asil da kam long effective mo kam tari kam si kani ki lesing seperkat bat leng bakara jong bubuan balang dagi weipat kemeki lat jingki lale ka study lale kami semester punya keren ni kini ki ai dan kata daw ko sawan kata ji keren pen ki embiang ya kani nomor mentak la pemfitip ini do arja khasan bas dang penya ya ti kam dami ba production di poim tau senam poin sendan sekan di pandemik hakta kan kala along acute sendan kala jor sendan ke Jepang nakatadaw kan kasami problem kabakhraw kan ni nalo kalapang kala along yap sendan kan acute kami sendan problem bahe di lor kata ngila ya siang meeting la ASEAN ngila keren ya kata kaju hi kemba yang presiden mana kalian jungi ngila kloy ngin priang ya kai kabakloy tam ka proses kabakloy tam ya katangin priang ada ke bawan ke baturu ngin priang nomor pitep ladak kadang slam ada plan kami ya ketulap kasalong am normal minum yo hi kaju ika poi ke problem kata kau ngidan kam ka plan kan ya kloy kum shermati mile kendu hi na kapor man kapor kini ki sengi ki bana ngidan kendu hi ti mairu ide ilingkar sa government isya ra ini problem jongi sa government ti ngidang ya keren hi tambah ya katahi ngimban mentak kaju kapor wangi kwa baka ka government kan sim no karai kembali ong presiden kumafi ong bita kiwe ki local concern authorities bakin sim no karai ka bakloy dak mentaka jing ya be ti jong kaplan minum dak kento ino kembali ong presiden tang takawai bakin ya poilang karai man pun kloy no ya ka proses man penyak no ya kaplan kanang bukan nor katulap kan long normal kim ya poi jing mut at kim poi ya sutu jing mut katakan kat poi jing yang ni atakan poi katakan poi kelas option kang no sendan dia kata rung nilai keren ngim kwa atakan ya poi tela kang last option kang no plate no yang ni dia kata ru kila ya ban hikini bangim kwa tak kata daw kan ban biang bakin haban ya poi kila takim ya poi tikala penkot yang ni ni haban priang kelakut ndai kalawai jong ki khun ki ti jong ni jong ki persa jong ni para jong ni ki hun tangban kan kang no kan nika ayu jongi nim kwa em kwa ba kanang ya takadaw ngi perta em slam em marvale ni kwa ba kanang ya susu kaplan kan tabakim ya sutu jumut tabakin ya ngam kwa belum kwa bon no ni kim ya kata difference apo ka thinking process ti kan bu jing kan yang ni halor ka di kapang balap kebala ong i eksekutif membar jongi ni lapun krek ni ka join petition dekat buat kinok syong jong kathan seorang mumlu buat ngi kinok tray dengan kerpat jur borok khot kinok syong lagi dei kinongnya taksi kinok syong yau kiri pat ba kiri badan hiseng di NGOs bukit suba ban sim khialang ya kani bukit ai lang ka signature joki hang ni nomor ya kani ngin ra sa kasakat pen iya ki bakat nungut ki bakwa bakaplan katnya di akwa ba borok khot kini snok tilang ya kani kakam bat hakaju kas ngiru aka apsau trek bat ka apuri trek ngapil biang akan kepor pasoba kin wanlang hangi yang ke midon ka jing ya syong kelan mongor kadarna ka ba haka apsau trek ti ngakerpat biang sisien ya borok khot kinomi khmat jungi MLE MDC na pawang ni ya ka jing suburam ni MDC iblawan mi menne ti kadai ka jing buram na kaliang ka jonga ya i nomor iru ila dalang rengkat bat ni hakini kipor kini kisngi hakapor bangelet sate cipo office usim besar tinga kermen baki weiru
kin wan lang kin join lang bat ngi umdai tang kinong mi khmat kiwai ki sang san hima simaru kin wan lang ki NGOs kinok syok sinong nang kaseng ki driver taksi ki driver sumo ki tourist taksi kaseng ki supplier ru wat ki paranok tre ki belasong thai ru karpat basuma kin wan lang kin mi lang hakatu kasngi bangin syong klan mangwang the wat kin wan lang ban ai lang ya kas join signature ya kan ki bangin lapan kre haka apusam tre apuri tre ru gidan kawai ke program ka token wondi hongkos right along kum step membar jong ka MCCU te along kum auditor buat kan ke program jongi ke bang yaki ngadu ka khat kendai tarik entah kasngi buat ke kisi ke benang sa aru benang dan ke program yaki nada ka sarkar kam sya skor kan ke yaki jongi ndengi ngai petangi bangi kum kinong trai di angnut buat ngiat koi kalenti koi ke nongrem kam dak tak yong ini no kam da penkela isu yani no lani ya ke MCL ndengi ya de kanong rem ba mangi kum kinong trai ba sarkar kan sausun ai kan siu ya ketulok bojongi kat ba kaplan kam pala banyan bat ikwa ba kabar kadai bangi kum kinong trai ikwa ba kan kaplan MCL factory kadai banya no kam kloi bat lada kalong hana kono gelenti ba sarkar ka kwa ndrai kadai banyamit jumut lang ngkat bat kini ki stakeholder bat ki ibran kam ki besem ga responsibility ba kinyamir jimut lang on animously di banlong banya perkhat lang banora kawai ke solution kababiang halor ki agreement ki bakhlan kenang ba kemudian kan ko jengketa ya ki nong trai ya ki long din ya ka thain sura barok kawai bakanung ta ari ka status quo jong union maka union ka deban em nomor ka union ka yang nakamta ka welfare jong ki nong trai baro dingi kerpat juri ke sarkar bakan susun ai bakan yarap lem yangi kum kinong trai menta ngila syak than men khun ki ti jongi ngila syak than bat kidukan hakidukan barok kinong trai kila simram kini ibnai bula dep hadu menta ki pala wan siu karam mentangi kerpat juri ke sarkar bakan susun ai ben perkhat lem kham kloy ya kani ka isu ke bamangi yaki ban ngi kerpat bagi gue kinum kedukti yangi ndrai mangi yang ya kalenti ka hok ka jongi bengi yaki nomor bangi than ini program yaki jongi yang submit yakini ki signature campaign ki jongi ibadan nak ka flex rengkat bagi signature ki ba laya soilang bat ki paranong song jong than jongi rengkat bagi signature jong ki nok tre jongi in submit ya ka joint petition jongi sya ka government kenang ba government kan perkat kan pe kham kloi ki jing e ki ba mengi ya kendu Action!